Kublai ya pi baro kibaya ngap ya ka jing sedang jong ka history jong ka jing penem ya ka balashem na ka gospel Lukas kalenong ka banengkong ka dekot ar pe hunreu hadu lai pe pra ha ka ta ka por lapha ya u angel Gabriel na ublay siya ka sinong ha Galilea ka bakerteng Nazaret siya ka way ka thay soti balaya te aktien pat way ubreu u bakerteng u Joseph na ka jait u David bat ka kerteng kata ka thay soti ka lalong ka Maria ulawan siya ka bat ulaong kublay ka badap da ka jing ay utray udan bat pi Henry kala kuslay jing mut ya kata ka jing ong bat kala perkat kamut ayu kata ka jing kublay te u angel ulaong haka wat syap tiang ko Maria naba phila syam jing ay bat ublay bat hakmi pen sa pun hakakpo jang pi bat pen sa kha ukun bat pen sa ay kerteng ya u Jisu un sa long ubakraw bat on khot ya u ukun jang ubahak le tam bat utray ublay un ay ha u ya ka kats em u David ukpa jang u bat un sa sansyar halor ka yeng u Jacob shijunom bat ka hima jang u kanam kut syu ka Maria kalaong hau angel kumno keng kane kala banlong nabangam don utnga uta u angel ulaong haka umansiem bakhoj unsa hiar halor jangpi bat ka bor jang ubahak le tam kan sakka serniu yapi namar kata ya ukun uba onkha on sakhot uba khoj ukun jang ublay hakmi kakur jangpi ka Elizabeth makaru hala ka jinglong temen kalapun ya ukun shenrang bat une ulang ubnai bahenriu bat kata ya ka balanyaw ka balangki naba ha ublay om don ka bamla banlong bat ka Maria kalaong hakmi ngalong ka syakri jong utray ay kan long hanga katkum ka ktien jangpi mar kumta u angel u lalait no ka gospel utray